Rồi try saya xin bạn ngay cái pi baro ha keteng kepada bor ke jong jisu te ha kan ke video ngan yo ban IP yo number phone u bay day bat ke ba kitu ki babu iki da wai ki jongi hapo jowai te shim uni u number phone te pila ban phone ye ini kong la da pi ton kam ye ko pniang penja nyole la ne yo u hena jongi ude uba pensau shwa kumne tang bana terlong pat u yara pan penmi da u bayong ken te dan pat ki bathai banta hena te ki shim betang tu pniang ki khle da u powder yong te u powder yong pila ban shet shwa hadu ban long kum to ban khle ban ta rong sa khle lang bat ko pniang la ne pila ban khle direct ro kum to te ka shong ka ching kwa ka chong pi te pila ban yo itu ki dawai tharu pila ban yo ya ka sabon pila ban yo e ka shampoo pila ban yo ka pniang mi snyo pila ban yo powder ban sange jing hap snyo pila ban yo gitu ki mar khoi gitu ki dawai ki pangi ni ai te gitu ko pniang yo le ka ya rap ha namanga itu ila jong manta imat la don hi lai panai sau panai bangata te meneru bangasle kli te bahap snyo ila don hi meneru I wei iba la mi da ubayong matlong te man la kapor man bangasle kli kumto te tang bang ayu ibe hadin arbnai hadin shibnai hadin lai bnai ngi kumta da lasle ngai dang doni ki ba mi da u bali ru ken tang bang ala nang pelang ba gitu kisnyo te ngayu i ba kaya rap ha ta kadang ale teng e mentaman la kesengi pangan ta memit ngala tap pada ke plastik ke bahe te kumni pat mesti ngelasle kli te uni shampoo u bes u khoi ha kli ru phi u snyo ru u pernai seba u jam ba da phi le henan em da phi ai bun u powder yong te phin su thu ba u snyo jo phi u bes ba shumut ko men ta pel tep ta hena te phi la ta la da phin ta pniang ru to phi bun kam la se phi la de ban ai shampoo kum la shai u snyo u jam ba tang ba katuka pniang te phi dan kam be ban ai sau sin stiyo kan katuka pniang penja nyole ta phi la ban ai katu em te shisnam tikna be bala khia namanga ithu ila jong te usnyu u la pher hatu kata hi te sa le rum ta sa phone be itu ikong te komnon penen kam ni kitu gi dawai te ngala plat kum to po YouTube phila ban pe nang to te la da phim yo I re kitu gi jing batai phila ban chen do re kitu gi dawai sa sen po WhatsApp jonga te da phila sen po WhatsApp jonga te ngan se batai phi kumno ba phin ayu kan kumno phin ta te phila ban WhatsApp ha uni u number kumno ban ta pra arsan pranot ar nyo sao pra arsan pranot ar nyo sao te phila ban phone ha tu number u bang IP 0